Shi bnai pura ka la dap mynta ka thma hapdeng ki shipai ka ri Israel bad ki lehnoh ka Hamas ka ri Palestine. Kumba 10,000 ngut tam ki briew ki la ïap ha Palestine. Napdeng kine kumba 4,100 ngut tam ki khynnah, 2,640 ngut tam ki longkmie kiba la ïap haduh mynta jong kane ka khubor kaba katkum na ka report jong ka Health Ministry ha Gaza. Ki jingïap ki briew ki la kiew bun shah ha Gaza ban ïa ki jingïap ki briew ha ka ri Israel. Ha kaba ka ri Israel katkum na ka report jong ka haduh mynta ka dang neh 400 ngut ki nongshong shnong kiba la ïap. Bad kumba 242 ngut ki briew jong ka pat kiba la shah rah bor ha kine ki kynhun eriang jong ka Hamas. Ki jingïap jong ki briew ki dang ïai kiew beit man ka sngi namar ki jingshah ïar thma da ki shipai ka Israel ha Gaza kam pat kut satia. Ki shipai jong ka ri Israel kiba la tur khlem shongthait mynta ha Gaza ban khynra naphang ïa baroh ki jaka rieh jong ki lehnoh Hamas haduh ba la pynlong ïa kine ki lehnoh ban ym don jaka shuh ïa ki ban phet namar kiba bun ki jaka rieh ki jong ki ki la shah pynwet lut ha ki bom jong ka ri Israel. Wat ki thliew kiba ki la shna kyrpang ban ïada ïa lade kumjuh ban buhrieh ïa ki tiar ïaleh ki jong ki bad ban hiar thma ïa ki shipai jong ka ri Israel. Kiba bun ki shipai jong ka ri Israel ki la ïoh ban pynbthei bad pynjot noh syndon ïa ki. Kin don shibun ki lehnoh Hamas ki ban sa kyllon ïap ha ki bom bad ki ktang suloi jong ka Israel. Bad napdeng kine ki lehnoh ki ban lait im lehse kin dei kiba don bok tam. Hynrei ka long pat kaba shitom ïa ki ban lait da kaba suk namar ki shipai ka Israel kiba la target ïa ki na baroh ki liang. La ong ruh ba ki lehnoh ka Hamas ki la kyllon ïap palat hajar ngut ha ki shipai jong ka ri Israel haduh mynta. Ki shipai ka ri Israel kiba la ïoh ban kurup bun tylli ki jaka jong ki lehnoh Hamas ha Gaza bad shuh shuh mynta ki shipai ka ri Israel kiba la khreh sa tang ba kin ïoh ban rung noh shapoh ka nongbah Gaza ryngkat bad ki tup ki man ki jong ka kiba la dep ban kyrkut lypa ïa kane ka nongbah. Ka Gaza mynta kaba la kylla long kawei na ka jaka ïam briew kaba shyrkhei bha ha ka pyrthei hi baroh kawei. Bad kaba la kylla long ruh kum ka jaka ki lum jingtep jong ki briew na ki jingïap kiba khlem sangeh man la ki kynta ha kane ka jaka. Kumba ka ri Israel ka la dep ban kren naduh kaba sdang ban pynlwet phum ïa ka Gaza, mynta ka la urlong shisha. Ki nongshong shnong kiba la shu ïaksaid beit ïa la ka jong ka jingim man la ki minit man la ki kynta nalor ki jingbym biang shuh ki jingdonkam baroh ha ki jingim kum ki briew, khamtam ka bam ka dih bad ki dawai dashin, sa ka jingïap kaba shyrkhei ki briew kynthup ïa ki khyllung ki khynnah. Wat la ki la don ki jingshah pynbor ïa ka ri Israel, khamtam na ka United Nations ban sangeh noh ïa kane ka jinghiar thma kaba la shim kylla ïa ki jingim kiba bun ki briew ha Gaza. Hynrei na ka liang ka Israel kam shym la pynshah shkor satia bad kumba tit da u tyrnem bah tngang ka la pynphai kylla da kaba ong katba ym pat ïoh ban pyllait kiba shah rah bor ha kine ki eriang bad ban pynjah kyrteng syndon ïa ki kan ym sangeh satia da lei lei ruh ïa kane ka thma pyrshah ïa ki lehnoh ka Hamas jong ka ri Palestine.